Blei iaphi baro ke kerteng ke em ke jong trua jong Jesus Christ. Wanra iaphi ke ni kapor ke kubo jong jingduwai pyrshah ke nongshun. Kabala jadu ha ke Bible the way syiem bo kerteng syiem Hezekiah. Ha ke kitab syiem ke ba ar bat kala nong ba kat kendai ke dekat ke ba kat kendai. Ke jingduwai ke jong Hezekiah ke ongkum ni. Namar ke ta try bo blei jongi one ye ke ban pen em yengi. Naga ketiga Jong u kabamot Jong syiem Assyria patu pelait yang ini naga ketiga Jong u knang ba ka perthai baro kawai bat ke hima jong ke kendau gini utep ba melong utrai mami patang mami hi ka perthai baro kawai melong mami batang mami utrai baru blei jong perthai baro kawai a try to one ban pen em a try to one ban pelait yang ini naga ketiga Jong syiem Assyria knang ba ka perthai baro kawai ki hima ki syiem jong perthai bar kawai ki ni attempt mamelong mami batang mami try baru blei jong ka perthai bar kawai blei udwai ki ni ka ktien namar bo syiem Assyria long ba krautam ma ka por syiem Assyria long ba danbor tam ma ka por bat catch ka bo ya job thma o de kren ben de kren sang ye ki blei thau jong ka perthai baro bat udah ya shisha udah le shisha kumta shaka ba ulai upenjat di blei thau ya ki bala thau di briu baru penjat igri penjat syiem pada ka khadu wan shaka ni ka ri juda ha ga jat ben riu ka Jong blei ka don syiem Hezekiah ubriu baru blei ubriu badwai ubriu wat ka khmat ka Jong blei pada nu syiem Sennacherib syiem Jong Syria ka por ula byrngem berten ula pat ki official Jong u tau rap shake bat ki wei pat ki official rangba ya ka ban wan shu syiem Hezekiah bat udah keren ben yo syiem Hezekiah baru blei wa im Jong jiu kini ka official kita ong namar kata kami kom ni ong tu syiem ba krau bor tam ka perthai yanu bin shania halu bin shania haladi halu bin shania tau blei ba im Jong fit ho tu do blei ba im Jong piu lamut ya ka ban ya da iaphi na ka kti ke Jong syiem ba krau tam ka perthai kami ula penjat lut ya ki blei thau baro ba di genja blei ki bala shania de ki syiem Jong perthai barabai di official ki Jong Hezekiah ki ong wat kren na ka ktien jiu la ktien Hebrew re to kren na ka ktien Jong fi ba nom so tu pai bat kini ki la panjam ban ban be ka kren ka ba yo sngo ki pai bat ki da kren ben bat ki parta ba ki briu ki yo sngo bat ki da ong to snga pi ka ktien Jong syiem ba don bor tam ka perthai syiem Assyria yano bin shania wat shania syiem Hezekiah lamne wat shania ka ktien ka Jong u bo ong to shania ho blei u ba im nomar dan blei u ba im u ba la ya ban pelait na ka ktien Jong syiem Assyria udah byrngem udah keren de ktien se ikten sang udah ben udah tim yo Hezekiah ba blei u ba im Jong u long bai kane ka ta ke jingle ka Jong Satan ya ga un pretend un tim un kren ben ya ki breu ka Jong blei bat kai ka ba ja ka long ba habolowan ya ka ban tur show syiem Hezekiah ka baningkom syiem Hezekiah ula penret ya ladi ula pendam ong labiang ong kainot wadi le thmashu ban nga ngam tre ban le thma ban me udah sungtu ya ka Jong ka bor ban kwa ka ban le thma bur syiem Assyria namar kata ula aino e ka ksier ula aino e ka rupa e ka badan ka yin syiem ula shimno ru na ka ta yin ka Jong utrai ka ta ksier ya ka bla sop ya ka jingkang ka yin utrai ula shim ni ka rupa ban ula aino baro show to syiem ya Assyria syiem Sennacherib hanrei ka ai ka ba jag long bon syiem Sennacherib hun ya ka bala yo diang ya ka ksier ka rupa ya ka ta ka bala yo ban luti ya ka ba yo ya ka ban kani na kani ka chakala ni ka ri ka jingsen shar ka Jong syiem Hezekiah ni ka breu Jong blei udah kwa shishu par kwa kai ka ba kwa kalong bon job sendon bo Hezekiah udah pendam sendon udah yo ban buhai sendon ka palis udah yo ban senshar sendon udah yo ban pendam ngon sendon bo Hezekiah bagi breu Jong blei kina dam syiem kina shakri kina mani uken kadi ke jingle ka Jong Satan nongshun Jong abat Jong fi ya ka ba hun tangi ka ban luti yang abat fi hun ya ka ai ka bolo debyo ya ka ban luti kan panjat pansne yang abat fi namar ba jisu hi ong bo Satan wan tang bantu ba ka ban luti ba lo yola un panjat pan panyap sendan yang abat fi mar kata ya kata ka bolo yo ru hun
ko malong no sekret karip tu bala rong do setan hi mohon ni ka bala lute mohon ni ka bala yo ya ka ban yo eta ka ser ka rupa ya ka bala dab yo ya ka ban lute ya ka ban pynsheptieng ban semit bat ya ka ban raru ya ka jingdon ka ban koror jong ri da kwaru ya ka ban yo do sendon ni ka ban penyap sendon dan pak mani syiem sendon kadang-kadang ka but ka bo setan ule na ka ban jong aba jong fi adon na ban jong fi ka yo so ni ka kubor pi mat ka ka jing ja ka ba dai ka jingem ka jong fi ka ni ka lo ka kubor ma da jong fi ublain plat ya fi ka ni ka singi ublain yo ban plat ya fi de shisha pan kia ya fi pan em ya fi pen yo ka jing lai lu ka snap ya kubor ka tien ka lo try snap kai ka ba ja dan dah ka ba arsin udah wan upasanan ka city udah byrngem udah berten pila ban sheniat how to blei we im jong fi how to blei jong fi lamu ya ka ban plat na ka kti ka ba dan bor jong syiem Syria ha ka ba ki blei jong berthai baro kim sham lalat how to blei jong fi lamu ba na mar ka ta udah byrngem lo bersit but kai ka ba ja ka long bau hese ka ya bro yo diang ni ka city udah lekiu shaka ying ka jong try Sngap unu syiem u beriu blei ula leit pan kiu shika ying ka jong blei ha ka jing knyo ka jing syeptieng ula pendam ula dam kho siu ula plit ka ka shiti byrngem jong syiem sanakarep palo duai ka mat jong blei pulong na marga da kami syiem Assyria ula penjat shisha ken ki blei tau jong ka perthai baro ula pendo ik syiem pulo pendo ik nongshun shar ula penjat ik blei jong ki na mar blei jong ki long ki blei ka tau de ki breu sudah na marga da ken ula tang no pulo penlong tpai ki rei ma mi blei u blei jong i melong u blei wa em na marga da do pen em yang i da plat yang i ka ki jong syiem Assyria knang bagi hima jong ka perthai baru kan yo tip ma melong ma mi betang ma mi u blei u ba sanshar haki hima bar ka perthai baru kawai Abang duai kan ke jingduwai udon wei breu u isaya nong itu lupa ula ktien jong syiem hesek ayang pynsheptieng kum ni ong utrai hakimi na marga tau ni breu ba kran ben yenu kran ben ken yo blei wa im Hallelujah. Kren ben U Blei ba khut ba em jagi Israel. Na marga ta hakimi on lei pai na ga ju kalanti. Siat tang weiru knam ha ka ni ga snong. Unong wan rung she ka ni ga snong jong fi. Uni wan na ga ju kalanti on lei pai she ga ju kalanti. Ba hakimi ngan buk ka white lam ba an yo ban pendap ban penyap yu ha ga snong ba ka ri ga jong. Ba ha ga mit bo hesa ga ya lo duai. Angel tra la her ha ga ju kamit. But gat bagi di shipa jong syiem Assyria gidang don hajan jong ni nongba ya ka ban wan bantur syakari juda garui ga jong try wai wangel lahir ga mit patang ga mit kam long tang shimit kala ban long tang sikentai ai adu silak prabusan hajar ngut ki shipa jong syiem Assyria la panyap ga mit anala kemen step la lap tang met yap sudah bagi di shipa ga donbor shipa ga krabor ga job tma kaleng saudong kiri ha ga mit ki klon bagi yap dei tang san spa dei tang hajar lani arfo hajar silak prabu san hajar ke sipai ki yap syiem senakarep bo kendit yo ila shai men step pala yap lut ki sipai ula leit pai de basngu shirkai de knyo ula yo i ga kti ban bor ga jong try jong ba jong fi uni long jo blei jong ba jong fi udon yak ta ka bor ki angel gi jogu ya ka ban pa na da jong aba jong fi ya ka ban yele na ka ban da jong aba jong fi wo blei ong ha kami ka tama ga ga jong ha o pim don kam ban yele ba fi ha kami ngan yele ma nga o try ngan yele na ka ban da jong fi wanam syeptieng ya ka de nongshun jong fi wanam syeptieng ya ka de rusniu wanam syeptieng ya ka jeng gran ben ya ka jeng gran ko ya ka jeng pynsheptieng ya ka jeng gran si ka jong setan pyrshah ya fi ya ka jeng tim ka jeng kla ka jong u na mar ha kami ngan long lam ba fi o try ba da kami o try o ngan ya shwa jong fi ban yele ma da jong fi ngan pa juga panya le na ka jong fi un wan na ka ju kalanti setan baru tau no yele bersha jong fi un lei pai na ka ju kalanti un nom la ban kta fi nom siat iknam na bersha fi na mara kami don ka ka tierong try ya ka bala ban sna bersha fi bakan yeng ka nom toy ken yong try bara kami wangel try wan shisha ga yeng jong fi ha ka snong jong fi nom la ban kta setan bara kami ki shibai jong baman baro gen kalon berken ur berken yap berken yo i ka burong ga jong blei o bakin nom la ban kta ken yo fi ban don ka jeng pla
iaphi kadon ke ben kia iaphi kadon ke jing penem iaphi kadon ke jing map iaphi unu blei ba krabor jong sim hasagaya ulong blei jong aba jong fi umar ka dang kentu iaphi bin wan shika ying utrai leit shika ying leit shika kamera hakanu ke jaga ke fidan la ka dai haka jaga jong fi ke snong la ne hakanu ke jaga ba fi don twai ho twai dam ko siu ke mat jong blei pai sho blei pyntip ke kyrpang pyntip ke jingiasyllok pyntip ke byrngem pyntip ke pynsheptieng ya ke bo setan ula ban kenroi ula ban penki afi ya ke ban wan ke ban byrngem bersit afi dan ka bo setia hello jong fi hallelujah angelo try wan ban here ban hirop afi ban polite ban penki afi king u blei jong aba jong fi ulong blei ba krau blei ba dunbor ula ban ai ke fi ke jing lai lut asake yong try na margata hello blei ba ba dunbor dopen yengi ne ka tiu jong asiria usema syria usem sana karib king ba ka prothai bet ki hima ju ki syiem ju ka prothai ki tip malong tang ma mi try ru blei ju ka prothai bar ka we shisha ka ni ka ja but ka ja ken yang aba fi to blei ger ko ye fi o nge declare nge decree ne chen do blei gan ja fi pe long ba lai lut pe long shisha ko yo plai lut ken de ka tiu ba dunbor ka jong try ju ka jong fi blei ger ko ye fi in sa yo ben salok la pila ben donkam ke jingiasyllok kyrpang pila ben phone ngala ben ye dwai nam ta jong fi in second part again next video nam ta ka brom ga chung amen.